Kajing puli na kitab umalaki nang itu lepa kalau nang balai kadikot ke beningkong hadu basau kalau nang basau dekat ke besan hadu bahenriu hakmi ngapa unong lam kubor jonga ban pen kre eka lenti aswa jonga bad utraya uba piwat unwan kendit syak tempel jong unong lam kubor jonga jutang ya uba pi rang hakmi uwan uong utrai kipan mano ken bala ban sya ikisngi jong jingwan jong bat mano bala ban yeng enda upau nabau long gum kading unong prang bat kasabon kinong sajan unsyong kum unong prang unong pen khoi rupa bat un pen khoi ki kun senrang ulebi bat un prang iki kum ya kaksiar bat karupa hadu bakin wanra ki jing terwa ki badai hautrai hangta ke jing terwa juda bat ke Jerusalem kin salong ki bapen subhai utrai kum magipor men barim bat kum hakipor ki balalek akmi ngan pha chapi unong thulop nong ye thulapa Elijah shua ban poi kata kasngi bakrau bat bas ngau triem jang utrai on suan pai ki donod jengki kpa shiki khon jengki badi ki donod jengki khon shiki kpa jengki lem kum tangan wan bat len shop ia kari da ka jingtem kak tien jang utrai kasam bar pusan tos ngau shingan bat tos ngau kemen namar ka jing suspa jang pi kalajan kotrai a ngan tip ikalenti jong me hikai ngai kilenti jong me to yalami nga ka jing shisha jong me bat to hikai nga nama melong ublai ka jing pen em jonga nalakramen hamis nyasngi tos ngau shungan bat tos ngau kumen namar ka jing suspa jong pi kalajan utrai long babha badu babet ukadeu kilenti hakibasa kama uyalami kibas ngoret hakarai kabahok uhikai kibas ngoret ya kalenti jong tos ngau shungan bat tos ngau kumen namar ka jing suspa jong pi kalajan baro kilenti jong utrai kilong ka jing isnai bat ka jing shisha ya kitu kibas mari ki jutang bat ki hukum jong kajing bot bari jong utrai kadai gitu kibating buram yu haki upan pau yala kejutang tos ngau shingan batos ngau kumen namar kajing suspa jong pi kalajan kajing puli nai gospel bakot kat ko mulukas kalanong baningkong gadkot san punyo hadu banriu punriu kisngi gila pura bagi Elizabeth kan kha bat kala kha ukun senrang bat ki marjan marpa bat ki kur ki jat jongka kilius ngau kumno trai ulathe karhai yala kaching bun halo jongka bat kilai kemen lang bat ka bat ha kasngi ka bapra kilawan ban ot share ya kunlung bat kilamut ban ai kerteng ya usai karya daka kerteng ukpa jong Henry ka kami jong kala ong om day kumta and khot yu Yohanes kila ong haka Henry phim don kur mano ubakum kani ka kerteng kila pen idak hau khpa jong ban kali ka kerteng ka bakum no umon ban ai ulapan kading ling keniap bat ulat ho ka kerteng jong kalong Yohanes baro kila ya lengo ngai mar kumta hi ka shinto jong kala pli bat uthli jong ulalak bat ulakren Layaro yo blay bat ka jingting kalawan habaro ki para marjan jongki Syapang kini ki aka layalap hakaleng kari lum Judea bat baro kito ki bayo sngaw yaki kila tengkai yaki hala ki donut ki ong unsolong bakum une ukunlung namar ka kti jeng utrai kaladon bat ka gospel jong utrai